Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. UMDC Berim jangka seorang kam konstituensi ubah handle mukim ulapan pau baka district council menta kala kelalong tangkum kaslam ajing hikai na kabenta ki MDC bakin yok kiyo syaka kerdan balongkum ki MLA haka ying darbar thau an jangka jela haka jing krem kila apatai kubor ubah handle mukim ulaong baka jing don jong ki MLA ki balong ru haka juk kapor kum ki MDC kala ajing mento syikat de Henry ki MLA bamenta ki nyau ya ka district council tangkum ka wei na kishna trekam jangka sarkar jela Swaban wan ra ya kanu ka kenja bot jet ndai bangin don kejing penlut ekstra ni don kam sibuk no ni perkhat na ka benta ban sip pension ni MDC ha nang no ni bisa ni ha ban tau em gilat ke lenti kum do ban wan ra ka isi jong ya ko to por hapok kejing yalam jong ba W ba David longwi kum ba kalong ha ke be ka ba khmat do ka de professional tax ha ki tu ki por don ni te ban khnang bangin la ban raise ya ke revenue jong ke council ke jong ni i badai tang professional tax bala ni ha ka to ko por ni create ya ki post ha ka bi dei bat ka tax ha ka bi dei bat ki enforcement ki ban le pe ki ban le i ya ka jing lum ya ki ni ki professional tax ha ka ru kom ka badai te nang ta naduk ke tu ke snem ka ba nyile unta ka ta ku ki si syaka nega professional tax. Kumbalong hado mentar ke bekerjaan ya ka dis council jongi kadi professional tax. Te ni ki parlok ki bawan dian pat popli te ngam tip ke ba kidan selentet iman da ka burong iman ki babon ki bawan ban longkum ki dikhat jong ka council jongi ka sudai tangkum ka training ground na ka bentaban long MLA. Ki kelet no wat kitu ki parlok da ka burong ki balong MDC hadin baki lalong MLA ki kelet lut ya ka bor jong gedis council ki bersang rupanya banyak penduk banyak kene no man crush na gedis council te kene kalong ka ba penyap ya ka ri ba ke bandre jong kiwi ki jela kiwi ki ri jong ka partai ki ro ado kata ya kene ka autonomous council ke jongi Ndrei mangi fa de kumba iman ni ban knyot na ya ka ken te kumba long mentaru ai i ba kan pai ka por mo ba kan ripile ka lada undan lebih bon kire bani wi barang lik lut kum to kham tam ka bide bat ka professional tax pion bapri shokidar bapri bar khoi kino high school bapri bi atul berit ki hapan siu professional tax kat bakini kidukan ke bahe ki bisiu ni katuru ka kawan ra ka kata mo Haka bayadei bekajing syapen kelam kha jongki executive committee haki autonomous district council uba handle mukhim ulaong baki MDC bamenta ki tips ngi bha amkum haki por bamenshwa bahaka shi samoy en yo i ki chief executive member hadu sangun Jangan santri ke executive committee. Santri executive committee. Mentah tips ni ke? Mentah tips ni. Dia hak por jongi ngila persang ru ban ra ya ka bil. Anti defense. Ngila ra tang ba hang ni da kwe hang tei da kwe ngim na da mereka. Ketapi wat ya ki isu wat ya ki ai ki badan kam baharu tang namar bangi me dei long.